khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ngi shu kwah ban ïakren bad phi, Bah Missing, dang 14 sngi phi dang pyrta ha ka bom. Te mynta ngi i phi la wan ïeng ha khmat ka ïing bok bok. Te shu batai khyndiat, haduh mynta phi dang don jingïadei ne bad ka UDP ne, phi la miss na UDP ne, phi la miss na MLA ne, ka dang don ka jingïadei hadien ba phi la wan ban shong ban pyrta ïa ka kyrteng bok bok ban kren halor ka reservation policy? Halor kane haduh ka mynta hi, namar ba ka shibun ka jong nga ka la dei ka jong ka UDP. Nga ngeit ba baroh 5 snem kan dei hi ka jong ka UDP, ma nga ruh ngan dei hi jong ka UDP. Namar ba kine ki rukom wan nga hangne ka dei ba nga kyrshan ïa ka mat, kaba dei ka mat. Nga wan ban pyrta hangne ka long ba ïa u MLA jong ngi ba nga kyrpad ba un ym dei ban sap lynti. Hawei dei bad kane ka bynta namar ba ha por election ma nga ruh nga la kren, u MLA jong ngi ruh la kren ban kren ei ei ïa kane ka reservation. Nangta kine ki mat kiwei ki mat. Te mynta ka rukom ban ai daw ka long beit tang ba yn shu kyrtep ïa kaei kaba la dep kren, ka sngewthuh ba ka dei ka bym long. Te nga wan hangne da ka jingsngewkhia ka mynsiem ba nga la i ba nga la dep wan shatei sha jong i Bah Ardent. Kane ka rukom dawa jong i ïa ka mat kam dei shuh ka kam ban shu ïalehkai. Ka dei ka kam ka ïap ka im jong ka jaitbynriew. Te nga wan hangne ban dawa, ban kyrpad sngewlem, Bah Pope. Ka dei ban kren ei ïa kane namar ngam shym la ïakynduh, nga shu ïoh ban phone. Te mynnin ki ong ba ngin ïa lum meeting hapoh office party jong UDP. Nga khmih lynti ba ynda la dep kata ka jingïadon jong ki meeting ba kin wan ban support haba ïadei bad kane ka reservation namar ba ngi i ba u MLA jong ngi u la dep kren ha ki meeting. Kane ka la long lehnohei, nga la ap haduh 10 baje mynmiet. Te kam don ei ei kum kata, ngam banse ngan shim ïa ka rai ba ngan wan ban kyrpad hangne hapoh phyllaw ïing, ba dei kane ka phyllaw ïing hi ba ngi ïoh ban kmen, ba dei hangne hi ka phyllaw ïing ba ngi don ka hok ba ngin pynsawa ïa ba ngi dei ban leh ei ei ïa ka kam kaba ngi sngew dei ba Bah Pope ïa kaei ba la kren, ngi dei ban thok. Ngi sngewthuh ba phi la kren ïa u MLA, um kren. Te lada phi nang kren pyrshah ïa u MLA ne phi ïoh lehse ka UDP kan kyntait noh ïa phi, phi sngew kumno namar phi nang phi la pynjop. Em, na ka liang ka jong nga ngam sngewpher ha liang ta. Nga la dep ban pynjop. Lada ka UDP lada u Bah Pope u ong ngam, ym donkam shuh ïa phi ruh ngam don jingsngewpher. Ngam khmih lynti ei ei ban ong ban leh bha ïa nga, lane ba un ai spah ïa nga, lane ba un pynbiang ïa nga mynta baroh 5 snem. Da ka lynti kaba beit kumba nga mih ban kren sha u paidbah, ka dei beit ban leh ei ei ne ïa kaei kaei kaba bha na ka bynta ka jaitbynriew sha kaba khmat, khamtam ïa u paidbah constituency Sohiong. Ngam kwah ei ei ban ong, lada u ong ba ngam don jingïadei ei ei shuh bad phi, lane ngam treh ei ei ban ïarap shuh ïa phi namar ba phi, ba ngin la kyntait na ka UDP ruh ym don jingsngewpher ïa nga. Namar ba nga kham ïeit ïa la ki jong ki khun ki kti, ki para ki pyrsa ban ïa ka party ka bym leh ei ei haba ïadei bad kane ka mat. Ngi shu kwah ban kren bad phi namar ba lada mynta phi la wan shong hangne khmat ïing, lada i Bah Pope i nang sap jar jar, phi nang wan shong biang ne phin sap noh ne? Em, ngin ïa rai lang da kiba bun, khamtam ïa ki khun samla, ngin pynkhih win baroh kawei ka Sohiong ruh. Namar ba nga la dep ong ba lada ka sorkar hi ruh kam jubab ïa kane, ngi na Sohiong ngin ïalam shibun ki paid, ngin ïakhih lada dei ha phyllaw secretariat lane hapoh secretariat ruh. Ryngkat bad kine ki constituency kiba jop ka party VPP, nga tharai kin shim ka jingkitkhlieh ïa kane ban pynkhih win wat ïa ka sorkar ruh ba kan pynbor ba kan leh ei ei haba ïadei bad kane ka bynta. Bah Pope i ong kumno personal ïa phi, ong kumno ïa phi? Em, haba ïadei bad kata i ong ngi hap ban shim da ka rai jong UDP, jong ka UDP, namar ba ngin wan beit da ka group jong ka UDP. Lada dei da kano kano ka rai ba ngin shim. Hynrei na ka liang jong nga pat nga khmih lynti ba u MLA jong ngi un shim ïa ka rai kaba dei namar u la dep kren sha ki paidbah. Te kumta kaba nga pynshai ba haduh mynnin hi ba nga ap haduh 10 baje mynmiet ha te hapoh. Kumut phi kwah ïa u Bah Pope ba un wan ha jaka shoh thngan Bah Ardent? Oh, kata ban kren ruh halor kata ka reservation policy. Ka jingkwah. Ngi sngewthuh ba ïa kane ka mat lah ban ïathir tang hapoh assembly ban pynlong aiñ, ban shim ïa ka rai kaba dei. Hynrei kum ka jingkyrshan ba uba don uba dei shisha uto u briew uban kren hapoh assembly, ngi dei ban ïohi ba kata ka jingkren kam dei eh tang hapoh assembly. Shabar ban ai jingkyrshan haba ngi katne ngi ïakhih ïa kajuh ka mat, u Bah Pope u dei hi ban ai ka jingkyrshan. Ban ïa kata ka mat ba kum u MLA un sa leit ki ban ïathir hapoh assembly. Te nga na ka liang jong nga kaba nga la dep ban pynjop, nga kwah ba u Bah Pope ruh un wan ban ai jingkyrshan lem ïa kane ka bynta. Khnang ba ngi u paidbah Sohiong mynta ngi sah lyngngoh ha ka jingmut jingpyrkhat ba katto ngi la kren ba ngim khmih lynti ei ei ba u MLA jong ngi un leh. ïa kaei kaba la dep kren sha ki paidbah. Election ka don ruh ka jingshondur lang bad phi bad Bah Ardent. Bad kane ka jingshong shad thngan Bah Ardent ka dei beit ba i khot Bah Ardent ban wan kyrshan ne ka dei ka da mon sngewbha jong phi ba phi la jingkyrshan halor ka jingshad thngan Bah Ardent? Em, halor jong kata na ka liang jong nga ngam shym la leit wut wut. Haba ïadei bad katu ka jingshah thngan i Bah Ardent, hadien ar sngi ba i Bah Ardent la shah thngan nga sa leit. Namar ba nga sngewthuh la dei shisha ki briew, Bah Ardent uba dei shisha uba shah thngan namar ka jaitbynriew, nga ngeit kan ïai bteng. Ba la dei ba shu leh drama, mut tang shi sngi bad ar sngi kan don noh ka jing withdraw noh ïa katu ka jingshah thngan. Hynrei hadien katu nga sngewthuh ba u Bah Ardent haba u shah thngan u shah na bynta ki khun ki kti ki jong nga, na bynta ki hynmen ki para ki jong nga, na bynta ki jaitbynriew ki jong nga. Te kumta nga sa leit ban ai jingkyrshan. Ym dei ba nga ai jingkyrshan ïa ka party, ne nga ai jingkyrshan ïa ka mat. Ym dei ïa i Bah Ardent ruh, ka dei ïa kane ka mat kaba kum u khlawait u mih shakhmat ban ai, ban len lade haba ïadei bad kata ka jingshah jynit. Nga ruh nga sngewdei lem ban ïadon bynta lang hangta. Namar haba im ka jaitbynriew nga ruh nga im, haba ngam ka jaitbynriew nga ruh nga ngam lang. Te khublei shibun Bah Mising ïa.